Maurus Yar Youth and Cultural Club ka khot ka wer ki samla ki samhoy ki khenna ki temmen badya baro ki bana ki dong ki shnong na ki than baper ka jella syaka tayo penkut ya ka jubilik siar jong ka seng kaban sedang nadu ka shitarik ukela lengkot ar hajar apusau hadu ka hendriu tarik ukela lengkot ar hajar apusau. Hakan ikat tayo pensaki ya ki jinglek kai baper kum ka football marathon jingya kun keti ka blind penalty shootout kum juro ki jinglek kai tenrai kum ki jinglek kai tit podon ka jinglek kai mau point ka nyak kalidi ka mau khalai ringkat ki jing penbernya kum ki jing shot jing ruai ka talent show ka fancy dress ka jingya kop bam jing bam bat kiwei hur ahur hai ya kelur yai march nong marthau ya ha kita gisni keseng kalapan kre ro ya kidukan bandi jingdi ha kaba phila ban yo ya kitiar kitar baper rekat ro ki jingbam babon rong bat babon jai ngalor kata ha kita gisni kendon ro ki DJ session bat ha kan riu tarik kum kadak jong kajing penkut ya kani kajing lekman jubilee keseng ngan penlong ya ke concert ke golden mosh hakaba instrumenta da kinong ruai bapau kadong kathan bat ke kenhun tem bapau ke jela ke Snow White kan wan ban pen khnyu ya ke rensan kalong jing im jong what masti ngapen sawa wan ban saki dalade bapin nom babe hanai ka kenhur li ers aj hanai ka ken put kilong shwa ngin pertu kamentang ngin kentiu balong din kenkiu hoila kan win yang sing lekir jong kelamawan jetang nok sing hoila kan win yang sing lekir jong kelamawan jetang